Dan wa iyan. Dan wa susuyan. Pila benar tadi ni nga. Hindi ka jing ke jong ay pi. Kanam kerla. Halor ka jing keno kelau ba Wilbert thank you yo ba pen shai lang ling do naga ba ong ba haban kubur ba ushim pisa na mar ka jing sha berngem u ba pen shai lang ha kan reu terek unai tung arja arpen reu ulo ong ba Wilbert ude uthlen u ba mi para khasi kani ka jing kren u ba PS ling do akla long hadien ka jing wan lang bat ki ba sha thok how ba Wilbert Belawan I statement ha Sadar Police Station ban pen klainya ke FIR kabala mudui do ba pen shai lang men ha ka arterek unaitung arja arpen reo kumansyu do ba Wilbert uloong dan kti ha kam shimpisa bat kular ai kam ne ki breo kumbala mudui do ba pen shai lang uba pen shai lang uloong ba kalok uba Wilbert ru kala phone bat kerpat ban weng ye ki videos Nolor ka niu ba pen shai lang uloong ba ka jingken no do ba Wilbert ba usha berngem kamlong ka bayahab balada ja ba kaan ka sya laday ban syo ayo Halor ketuk ka jingkenok hi jong ba Willy ba ong ba PS u berngam syo ba usaya tu ba usim pisa ban kular aikam ngasu ong tangkum ne lada kaan bat ka police department ka aibor nga ban syo rungan hap syo hi komini jaj breu beli ngam syo komini jaj breu beli niu dik thlen de jong ka imlang ka salang te don bok ba ka police department bat ka an kampat aibor nga ban syo henry ngam padap hiru ni Willy kata ketika kubur ke bangapa sa ka imlang ka salang bat ba kajat breu jong ikan kendit benreu ban lat na kiniki fraud ki scammer te ngasus ngau ban ai kublai pat ya kajingnya trilang jong kiniki victims kilanot mo ki bangat ha ka tersim jong ni uthlen bamdu ya ki imlang ka salang ba nakaliang jong ki kila wan hang ni ban sakilem ya ka ei ka ba nakaliang jong ngala sim ya ka ni ka kamba ka dei ban rap dingkhong na ka imlang ka salang ka ba sausen ei lay ini we irang ba lay mene itu ibaong ba nakaliang jong Willy lawan rak ber ka uniform bat juti mudur pi wat ban spelling ka kerteng jong la jong ru imnang hadu kata wat ban spelling ka kerteng la jong ru imnang kidon ha kata ka situation ka condition jong ki ba kidai na nong kendong ka balong out of nowhere te ka balong kim don ya katakan knowledge la ni ka idea baong ba kikila ba kani kalong illegal hiru kimut ba kadang long legal kan ya kata ka jing long sisur sidur ki briu ki jongi de dei ba don komuni Willy ki mesim ka bui ka bakom kini ngasu sok tanat bat ban nakaliang jong ni Willy umi syakhamat ban ong ba berngam syo uba PS de katahi ka kubur ka basai balada ka police department bat ka an kasya ba bangan syo ngadai ban syo ngan syo bet hi tang ba suang ba ka an kampat sya yang ban le hadu kata te ngam kwa ngam dei ubriu ban sim ka an kati ka an ka don ngan ai ka jingi trilang bat ki kata ketika message ka keruo ka ban nakaliang jonga ngakwa ban ai kan kesngi bat haba uong ba kadai tang ka jing berngam syo bu suah pla te kini pat kini ki proof ki badon hang ni ki GP ki ba ini victims awat ide victims tang ba kadai ka jing ya so tu jing mut lang ba bat nga ba ni kwa ban kem kan yu ni Willy ting la yo sya ban kem red handat yu tikini ki proof para kot ki don lut hang ni di saka ei pat udang artatin ya kata la ni saka ei pat ki pat ba kidang artatin ya kani te PUE hi wat hatu kamit habanga pelaj ya tu ka banga expose yo ka kam illegal ya ka kam fraud ka kam scam jong ni Willy kalawan kalok jong uru kawan phone ya nga arba jem step kalawan phone ya nga hatu sngi ong balik kong ki wan phone iong Pak PS nga request sa piban remove no ya ketu ka beti expose ulok jonga ngong lada pipila ban ba kli pila ban sim ya ka responsibility ba ulok jong pi ulong ubriu ba khut uklamle e gini kam jabo balai ka e nga ban dilit ngala ban dilit tang ba pek yo lada pipimla ban penting kena ya kata kani kan wan pat sakawai pat ken ka an ba ong kadai ka family involvement kata ka jing keno dei ba keno manga keno pat ba tak kata ngabu ketu ka jing kelim ta ong hatu kalok lu ka don ketila dia kata tingim tip don ketinam don keti maki hikin jubab bakaan hikan le ka don kam namana kaliang jong imitasi ilawan bat patra hakmat jong ka police department pan ai lut baru khot ya ka statement bat ki evidence ki proof ibangi don ban ai haka police department bat nakaliang jong ki police su kila tip hi ya ka ega baki dai ban le namar ba makiru ki don ka ju hi ka initiative ka ju hi ka jing angnut ka jing tumuban wang na ni barat dingkhong ya ki bakom ka ni na po ka society la ni na po ka imlang ka salang
namar nganga simbet ba kito ki bempat juyui ya ka dur thlen dei kini kan kita ki thlen bamdu haka imlang ka salang kata ka dei ka kubur ka banga kwa ban ai kan hi katkum ka jing tip ka jonga bat ki bawan phone nga kini sngi hadu ngala thadwat ban respon ki don abdang jongki baong pa PS uni wili yang la bam sipolak yang la bam al polak ngong eki mi syakmat ai ka komplain ki ong ngiting ngong yaki bating kadai ka jinglong selfish ka jongpi ba habapi dang ting wat juan pensengau hanga kom kita nomor beli kimut ban bu jing yang dan rawat ngangam ting ya kata ka jing nomor beli ngayang bet nam taka hok ka jing sisa mo dan rei ngangam kwa ban ong ban entertain ya ki beri bolong selfish balada piyok jing mentoy la dia kabiang henrei bapin ban ong mi syakmat ban yok ka jing mentoy lang babun balang phim tre ngam kwa ban entertain ya ki bokom kitu kata kadai ka kubur ka basai na kaliang jonga dan rei la piong pikloi ban mi syakmat de na kaliang jonga ngalong welcome nomor beli nginang penklan kan banrat dingkong ya ki bokom kini na puki imlang ka salang nomor banrat dingkong ya ki imlang ka salang kam dei tang ha ka sorkar kam dei tang ha ka police department kam dei tang ha ki mo ki journalist la ni ki press ki media manu wei po wei no song idon la ka jong ka kamram bat ni don la ka jong ka benta ban ya ten rong lem bangin rat dingkong ya ki kam bomlong na puki imlang ka salang tinga sau ba lada mangi kamtam gitu ki victims ki balangat kitang kentat ban mi syakmat kam don jingmut de ngasau ban ai ka jing yaro bat ngasau ban ai kublai sibun ya kini ki victim ki bala mi syakmat ta ban saki ya kini kesni na kaliang jong ka police department hi ko mga ong epi mene ba dei tang na kaliang jongi ba singau khie kan na kaliang jong ki lei na lor ba ki singau khie na lor ba ki lak thakli ru maki namar ban handle ko bukom kini namar ba ki bun ki bawan complaints ndai ki banwan ra ki evidence banwan ra ki victims don dan nak kalian jong kilai kisau kemen kisau tenap dia ke ba ngalek ha kani ka por kan namar ba lengba ka jing mi jong asa khamat ai ka jing trilang bat ki wanra ki sakhi ki satar ki babiang wanra ki victims ki balong kita ki lanot ha kani ka jing jia de ka pensuk ye ki bat kala yo ye ki ban yak sa khamat kan ya kam ngasau ban ai kublai ya ka police department ru ka bala sim ki wut himasen wan pentip saki ya kani ka jing jia kan kata hi te ngasukwa ru ban benrap khendiat ijing kentu kolong ba ngatrai lada khamstat susu kejing kem yu ni wili bat ban tokit yu ngatrai nginlap ye kejing sisa bat no udon keti sanu ulej berat ye kata kapisa bat manu ba involves lang bat kani kam nginlap kan namar mentag kadur kata tang pau bitang wili den ring ngatrai wili udon hi manu na salendat namar ngampat kwa ban penpau hang nen rei kidang don sibun ki video recording ki secret evidence ki ba ngampat kwa ban place public menta ten rei la don hapo pen drive ngala hand over perlok namar ngatip bagini ki briu ki threat ya nga kini ki briu ki threat namar ba ki kwa ban penja no ya ka evidence tamana kalian jong aru ngambit ngala bu ya gitu ki evidence berkot ha pen drive ha ka file bat ngamjubu hamet lejong lan ngamjubu haying tidak kiwan wat yang ngarum don jingmut bakin yok ban sim ya kita nomor beli nggak ada handing awar si perlok te lada don ke jingji yang ngaru ki perlok kila ada tip ya ke baki dai banlet Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya